Kajing puli na kitab ujob kalanong balay pupra kadukhat ka beningkong khan ar hadu bar phuwei kalanong ka basaw pho lai hadu basan utrayo la jubab ujob na pedeng ka erlang thari hatu pila hukum ya ka step nadu basdang kisni jongpi mat pelong ya ka step perngap bakan cep ialah ka jaka bakan job batrai na kisn sernai jong ka perthai ba en kan therno eki riu bomman naka lapan kelai ka perthai kum ka deu bertha balashon mohor bat la suit rong ya ka kum ya ka sapti na giru bomman ya ka jing shai jung ki la shimno bat igi sangti bakaner jung ki la kdia hato pilarung shagitalong jong ka duriau ne pilaya eki nyamra jong ka jing jeliu hato igi kerdap jong ka jing yap lapan EP nepilio i yaki kerdop jong ka jingdum yongit hato pishampang ya ka jingyar jong ka khendau hayat ho lada pitip ya ka ne baro hangno ka lenti shaka jaka shong jong ka jingshai bat hangno ka jaka jong ka jingdum bapindop ya lam ya ka shaka hima jong ka bat bapindop itu ekilenti sheying jong ka pitep namar ba lakai pi hakacha kapor bat ka jingbon gisni jong pi kalong ka bakraw deu job la jubab utrai hakmi ngalong ubam shongdori ai ayu ngan jubab yame ngaset da kakti la ka shentur nga lala kren shisien bat nganom ai jubab shu arsin denganom ong ai shu kakti jong utrai kasam kabashis pa lai kundai tu ya lam nga ko trai halenti bam jukut atrai me yet ban mi thu enga me hi metip ya ka shong mat ka yeng jonga me thu e ka jing parkhat jonga na jangai me pe thu habang ya nenga thia metip lot ikilenti jonga na dong shadong to ya lam nga ko trai halenti bam jukun atrai ngan lek nau man sim jong me lani shanu ngan phet naga khmat jongmi ladanga kiu shabeneng me don hamta ladanga thia apo jingtem me don hamta to yalam menga ko trai hakalenti bam jukun ladanga her da kitap niang ka step ninga shong hapakut du ka duriau wat hamta ka kti jume ka yalam menga ka kti ka mon jume ka bat scam menga to yalam menga ko trai hakalenti bam jukun namar dei mami wala thawi kalong nyeng jonga wala pantai lang yang ha ka kpo ka kemi jonga nga ai ngo yami ba ka rukom ba phala mela thaw yang kat no ki ba phala ki kam jongmi to yalam yang ko trai ha ka lenti bam jukun ka jimpulena gospel ba khoi kat ko Lukas kala nong ba shipo ka khot khala hedu ba khan riu Jisul ong kordet ya pi Bukorasin kordet ya pa Kabet saida nabalada ya ki kam pala balale api Lale at tirus bat sidon Laslam ba ikin jendala kala kabamod Da kabasyong hakajan berni bat how to pay Henry hakasni bishar kamle jem ya katirus bat sidon ban ya pi Bat mapapat Ku kaperna hato at kentiu ya pa hadu beneng en sapano asut ya pa shadujong jar ba shashkore pi shashkore nga pajar ba kantai ya pi kantai ya nga pajar ba kantai ya nga kantai uta wala pa ya nga the gospel jong utrai